Day na kaneka daw mo pleng sarem ke Portugal hakamat jong ke Spain menika met palat citeng senia ki pedang singba bat ai kubla yepi sajasen shekane ke video ka jingkerpat ya ki paralok ki bampat depan subscribe singob haban yon yu tu subscribe baton katno ke jing isen ai bat i malung banpej ya o Cristiano Ronaldo ba uyam rang ba haden ba ke Spain kalala pan pelem ya ke Portugal hakaba ke Portugal kalaha panlit phayeng no na kanek World Cup menta usnam lingba ka kol ka balathap da umirino haswa banwai no ka jing elekai hakimedet ka bakandai peu plus iway bernot sisa banpej ya Cristiano Ronaldo namar kanek kadai ka last World Cup changu ba unmi badan na ka benta ka ri Portugal hakaba ulayo bani shibenta bar ka Portugal na do usnam arajar handru haduk menta usnam arajar arpe handru kalalong haduk handru tali ki World Cup haden baladap kane ke jingalakai ngiyo i ya ulamen yamal urang yalakai ubadang kena jong ke Spain uit bat buram ya Cristiano Ronaldo namar usingotho ba Cristiano Ronaldo udai urang yalakai ubakan sai ubaladap banle shibon ki ai haka football kumta ulalek ya kaban pentingan dai ka bakudup i ya o namar ba usingotho ba ka jing syaram kalong ka ai ka bak thang tam habangimat ya kano ka jing syaram berkam tamlai haka jing syaram haka FIFA World Cup haka wepat kaliang ngimla ban madur ban ngimla hero ban ngai ba balai Cristiano Ronaldo ulayam rang ba hadu kane haden ba ulamat ya kanam rem hakmat jong ke Spain bat mau bat ke Portugal kin hab ban lek phayeng no na kane ke World Cup namar kumban sukdaw hangne haka Southrik ubanai November usnam ubaladep kata usnam arajar arpusan haka ba upier morkan ulashim ya ke interview na kabenta o Cristiano Ronaldo hakatai ke sngi o Cristiano Ronaldo ulaong ba ka World Cup kamdai ke dream la ne ka thong chang o banjob dakaba o Cristiano Ronaldo ulaong ba ka World Cup kamdai ke dream la ne ka ta ke jingpho sniu chang o bu unjob ya ka ne ka tournament bat yora ya ka ne ka trophy bat ulaong shu ba udai ma u uta uba bestam ha ke history jong ka football nangta ulaong shu banjob ya kawe ke competition ka badan tanghan ru lane nyau tali ki jingelakai kamlong ka bakhoj kane ka chingkran jong Cristiano Ronaldo hakne ke interview kala bandai kawe ni kidaw ba ka Portugal kan serem mene ka met hakman jong ka Spain namar habam don ya ka dream lane ya ka thong banjob ya ka World Cup onle ayu ya ka ban panchitom ya lade ban palut ka ya ka por ya ka ban tre chitom met pat sngi nakabenta bani khun hakane kalampung ka bahetam hakaperthai sakawero Cristiano Ronaldo uladon hadu sapawaisnem karta onle ayu ban penchitom kai ya kamet lada omdon ya kata kathong lane ya kata ka jing angnot banyo ya kata ka ba ngi ha ban ya khun ya ka ba ngi ha be ban yeksai nakabenta ban poi lane ban khanjo shekata ka ba ngi thamo bat kan langro kawe na ka jing khanglan nakabenta ki wepat ki badon ya kane ka thong namar ngidon haka kanhun kaba kidon kalong kum umau jenthot uba khanglat ya ki bakin poi shakata ka dream tane ka thong kaba kidon long le no ai ya ki wepat kirang yela kai ki badon ya kane ka thong ka jingtre sitom jongki kalong le no ai bat kalong sap ai namar ki shupulut kai ya kapor habadon uwei na pedeng jongki ki bam kwa ya kane kaba ki kwa ban poi shakata kaba kimon kublai shibon ya pheki basngam batpej ya kane ke video ngin saya kendo bat ya shampat batphi hakawai pat ko update hakabe dai bat kane ke World Cup kublai shibon